Kani ko on the radio Shillong ka kubor magpuli di kasanli jana kimat bakongsan jong ka kubor. Wanla Menteri Ketnak Pelakang Kajung Geri India Piyush Goyal ya kamang tingka arajar khat khandai arajar arpho ha ka darbar Lok Sabha ban poi sukathong jong ka India bathamai ka haus nam arajar arpho a. Kathan stelam ni jong ka ri kan yo ye shibun ki jung toy ha ki babun ki liang lingba kamang tingka arajar khat khandai arajar arpho. Katnak punya election ka Meghalaya kan pleasure ya ka citizen vigilance app kaban penla i pet ba ban ujor da ka ba pha i ki dur ki bela ring ni bela shan halor ki jingpun khenye ki kindon election but vice president gari Venkaiah Naidu ula banjor halor ki jingpun dan kam da ka tin tan rai ka jat ben riu ha ka puli puthi wat aki kadan puli ki ba kham he ki khubor ki babnia Menteri Ketnak Pelakang Kajung Sarkar India Piyush Goyal loong baka sarkar kelaya seprang sekathong ban penudlong ya ke jingpo smiu ya ke India bathamai ka usnam arajar arpoa habawan ra e kamang tengka na kabenta ka sinam mang tengka arajar khandai arajar arpo ha Lok Sabha nin kesni Goyal lokado ya ke jingjop ha ke jingtri kam ko sarkar ha kini kisan sinam Ulapin benaru ikisin jam ki babun ki baka sarkar kan sim na kabenta ban kersan ki pat nong rep ya ki nong trebela bam tikna ha ka jingyo kamai badru na kabenta ki nong sangkam ki barin ha ka ba ka jingpin bena ka bakongsan kalong ka jing ai jing kersan pisa ban 1000 ka sisnam na kabenta ki long ying jing ki nong rep ki badon jaka hadu ka Haba batai halor kani kasin jam kabalatip ng ka Pradhan Mantri Kisan Saman Nidhi kung kasin jam bansa kan mau ugoy long ba kajinirap pisa ban 1000 tengka on pa bet ki bank account jung kinong rep ki bedai hok banyo da ka ba ai 8000 tengka ha ki lai installment kani ka scheme kabala bay tengka da ka sarkar pedeng kan tre kam da ka ba sim na du ka sitere uno pra 8000 khat pra ka dorbar mang tengka na kabenta kasinam arajar khat khandai arajar arpho jong ka Lok Sabha kabala long nin kasni kadan haka yabun ki iki jingin toy na kabenta ki jila ka than stelam ni habawan ra e kamang tengka haka dorbar ha Lok Sabha Menteri Ketnak Pelakang ka Piyush Goyal ulapintem bakani kamang tengka kabu jing terwa ban kentiu ya ka jing mang tengka na kabenta ki la a jing sumar haka kot kya ka MGN REGA ki program ki bede baka bit ka biang ki jai ben riu jongkari ki baha pa ka thup scheduled tribe that scheduled caste ka Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana ki kam kanti ki kanthei ka jingpun ko bor ki samla batru ha ka ban kanti ka roi ka man ha ka than stelam ni lengba ki jingtei ki babun kani ka mang tengka ban kanti ki ka than kan kiu da arpuwe na kisispa ka ban kot sa ka sanpu pra hajar kulut tengka Hakani kamang tengka labu ru ka jing terwa ban kenti kilat kilinti ha ka kit ka ba lengba kilinti da ka ba penbhai ya kani ka benta lengba ka wa ba Brahmaputra habawan ra e kamang tengka ha ka dorbar Lok Sabha nin resmi Menteri Ketnak Pelakang ka Piyush Goyal ulapan bena ba ka dor si ya ka income tax kan beteng bat ne kungju na ka benta usnam arajar khandai arajar arpho bat labu jing terwa ba kinong siu khajna ki ba katulap kalong hadu sanlak tengka kin lat bat dan kam ban siu ya ke income tax wat ki bri ki ba katulap ka poi hadu riu lak si tengru kin la ban lat na jing hap siu ya ke income tax lada ki bu pensyo ha ki provident fund ki insurance bat jing show pisa ki bala tip ng savings kani kamang tengka kalapan kiru ya ka rukom khati ya ka khajna na kabenta ki bri ki bayo tulam 1000 hadu 1000 tengka ba kani kan ajin to ya kumba 1000 news pa kulungot kinong tre ki bayo tulap banai ba di kinong yo ya ka baybam tenen Menteri Ramba ka Meghalaya Konrad K Sangma ula ajin yero alor kamang tengka ka berawan ra ha ka dorba parlimen da Menteri Ketnak Pelakang ka ri Piyush Goyal nin kesni kat bana kaliang persya ka seng Congress ka kedo bakalong ka ba persya yo pat ba kawai na hijing terwa ba ay sin jong kani kamang tengka kalong halor ban mang riu jar tengkai kinong red ki badan hapo ar hektar ka jaka puta laong usangma ha PTI ha ka ba ulaong ba ha Meghalaya kandai tun riu na kisispa kinong red ki di badan jaka red tang hapo ka ar hektar
bat lung ba kani kinong rep ka jela kin la ban yu jingtoy na ka skin Prime Minister Kisan Yojana bat habakhen kulum ya ka than stelam ni bro ko we u konrat u ong ba kan nong ka jingtoy ka ba kraw ya baro kinong rep ka than minta u konrat dang don hanong ba Delhi ban ya don benta bat ban yalam ya ka kunhun ni khmat na ki sensan perthei na ka than stelam ni ban yo jing kersan halo ka jing plat no ya ka than na ka jing sha kunthop ha ki kundon ka Citizenship Amendment Bill kani ka khubor ka wan shapi na ka All India Radio Shillong Chief Electoral Officer ka Meghalaya uba FR khar kungor nen ka sni ulo ong bakatna pnya election shen kan pli ya ka Citizen Vigilance App kum ka jing kre ya ka jingwan ka Lok Sabha election haba ajing kren ha limpong pin inam ya ki rukom pentri kam ya ki kor EVM bat VVPAT uba FR khar kungor upentip bagi pat ba limba kani ka app kila ban ring dur ni shan dur ya kanu ka kam pen ken ya ka Model Code of Conduct bat ru iki jing sam visa ha ki por election bat kin pha iki ni ki dur limba kani ka app ha ka ba returning officer on pinchisha bat jurit ya kini ki jing ujor bat nangta unsale e ka badan kam usi o ulo angru ba ka election commission ka shin ki lab jing heda ban penti kana ba ka namdan kanu kunu jing julor ne ka jing bam tre kam tikana jong ki kor EVM bat VVPAT ha ki por election ha ka ne glumpong ki dukhot ni ki sensan pertheba peru ilawan bani shin benta Vice President kari India M. Venkaya Naidu ula banjor halo ke jingdan kam ban penslur ye ke jingpen dan kam da ke tin penra jo ke jat ben rio ha ke puli putih bat ke bahab ban pendan kam da baro haba a ye ke jingkeren pli ya ke jingrakhe da nyupsan snen jong ke Sacred Heart College Tivara ha kochi nen ke si Naidu ula banjor halo ke jingpen ti ki jat tin jong ki than be pera kari wat hakikat dan puli ki bakham shalor bat hakikam wat benyaru kumjo kaskim Pradhan Mantri Arogya Yojana kabala runglang ha ka benta ka basaw jong ka Mega Health Insurance Scheme kala tre kam nadu nin kasni bat ki pat ba ki bampat shin pendong kerteng ha ni ka scheme ru kendang yu jing toy na ni ka scheme lada ki hap ban sa bat sha sumar ha ki hospital haba puntip ye kani ha ka jingelang bat kinong katai kubor menteri ketrat ka kot kya jong sarkar Meghalaya uba ALHEC udo ong ba kinong yo jing mentoy ni kan scheme kat adu menta ki bala dep yo jing pinisha ki dan khandai hajar shis pa ar kundai ngot bat baro ki bala yo jing menjor ban yo jing mentoy ni kan scheme ki dan khandai hajar nyo huwe ngot ulay thuru bakat adu menta Cispa sapui tiliki hospital sarkar ka jela ken ajing sumada ka jing pentrekam ye ken scheme bat ka sarkar menta kadang ya saplang ha ki jing soi sekolah MOU bat ki hospital ki bamde hi jong ka sarkar hapo ka jela bat sabar ka jela ru bakin dan benta ha ka thop ajing sumar halor ken scheme kum shibinta jong jing yala pat ba ka shibinai kan thi halor ka jing ka jing kya ki samla red ki berang kedang san Kabayatang ho baka jindap sangsnem jong ka Rashtriya Kishor Swasthya Karyakram RKSK kabalong ka program hakari kabayde baka jingka jingkya ki samlarit ki berang kidang san ka office u district medical and health officer East Khasi Hills district hinan kasi kala penlong ya ka youth festival halor ka pangpedeng kalaway kadan hangni le ai no menta hamolai modat baki Indo Stadium Shillong Kajing tumu bukong sam jog ni youth festival kalong ban tungsu thu bat ajing tip halor ki jing trekam jong ka RKSK ibakan thu ki jing ka jing kya ha ka kha ka pun ya kalong briu man briu contagion rang untuk ru halor HIV ba ka AIDS ka jing di drugs ka jing ka jing kya ha ka jing mut jing berkhat ki jing pang bam ya ben ka jing yerang kat ha kalong briu contagion rang ka bam ka batay net bat kiwi ha ka bala ajing batay de kiri shampang na katanat ka kot ka kya Kasarkar Assam kala kubur baka dan ka jing jersey ha ka jing sam ya ka pre-matric scholarship shaki kna school na ki jai dindi rit pa bat ya ka jing to akit halor ka ni la IT shakatna CID kato ni ka kubur kala kut kablawan shapina ka All India Radio Shillong ha ka por prabajing ni so pat baka Delhi station na ka bantaki kubur ki banwan na ka